Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajingbam Shimkia ke Sarkar Jilla but Office Defence Estate Guwahati ban kendangi ki poiwer na lom survey kala penlong ke hinyo trap Youth Council HYC ban kenno ting badai kini artli ki bor ki ba penslur kam khai drak nakate ke jakka haba krench kila pathai khu bor ha no phai sngi pratrik unai tung arja arpan rio uba Roy Kupar Sindram President ke HYC uloong baka seng kala jurep ya lom survey ha ubana yong arja arpusau balap ba prapo hadu shispa long yeng ki sa bi ain ha ke jakka daga bakado bakate ke jakka ke ketem kinong khai drak uba Roy uloong baka jing ai daw badan ke mukadduma hieng kashari daga bakado bakate ke jakka ke ketem kinong khai drak uba Roy uloong baka jing ai daw badan ke mukadduma hieng kashari kam dei satya ke behab namar don tang lainwit ke bekun mukadduma kataru ke jakka badan chakmat jong ke lom survey shushu ke seng laong balapalat arts nem ki bor sarkar but defense estate kimle aa kumta ke seng hi kan sele da ka kam ke bating ban wengi ki poiwer na ka te ke jakka ke bapau khubor janman la ke sngi bayo ke mi ki nong di bat nong khai drok da ki pulet nakaliang dong seng ngi kwa ban penpau ka jing songkhia halor ka jing skap menti ba ka jing bom le ai jong ka sarkar jala kumju ru ka office jong defense estate officer ya ki brio ki ba shong be an hang te po lum sorbi kumban chupun kenmau na du ka arsan trik benai basau jong snam arja arsa ka seng hadin bakala lej to ka jaka kala lap ya ki brio ki ba shong be an da ki prapho du chis pa tli gilong yeng ki bala shushnahi klem ga jing bit na kinu ki bor ki balong try to jaka hadin ga jing kali pertho ga jongi bat kumju ru hadin ka jinglet banle ya ka spot inquiry da ka ba la don lu ki officer na po ka district administration nang ta na po jong ka cantonment board na po ka Shillong municipal board bat kumju ru na ka office jong defense estate officer ngilalap ba kibri du bashong to jaka kim don ni kinu ki kot ki slaban pensisha ba kitrai ki belong try to jaka kila ai jingbet ki bakin shong to jaka bakin sa to jaka bakin snai ki ying jong ki to jaka hadin ga jingya lenti jong seng na du ka arsan teknik brai besau arja arsa kila bun ki jingya kendu ngila kendu ya CEO jong Shillong cantonment ngila kendu ya deputy chief minister jong ka jala ka jongi hau benai April hi hak arpun riutrik benai April aja arsa hakabana kalian jong seng ngila penpau do ka besai ngila bu ya ka jing dawa ba ka sarkar ka dai ban shim ya ka jingget kli lada kalong ba kaong ba kamlong try to ka jakan re ka dai ban kentu ya ka defense estate office ba ka dai ban shim ya kila kelenti ban weng ya kitu gibriu na to ka jakan kumban chu kenma hau tu por nakaliang jong ka office jong defense estate officer ba kumjuru nakaliang jong ka district administration hakijing pentip yangi nakapor sa kapor ki pentip banong ba kidon kani ga jaka ka basyong gini gibri kumjuru kitu ki jaka gi bamarjan kidon haka kies ki ba don hapo gaying kasyari kumodon banta ndre haka jingwa jingtip ko jongi hi nadu kitu ki por hadu por ka bamenta ngilap badon tang laingut kibri ki bolet chakut kibelet cing ka syari ki badang ya kun ya kani ka kes persya ya ka eviction notice ya ka ba ka office jong defense estate officer kila pha ya ki reka bersolungo kalong pat kini ki brio ki belet chakut ki detang ki jaka ki jing ya kun ge jong ki kalong jing kam tra ya ki jaka ki badan khmat ya ki lai tli ki dukan le se bala ong ka don ka dukan sha dukan ja hang tu ki don ki artli ki jaka ki bobu ya ki tiarjot ti ndre ka jingkeli ka mami kalong pat babale ka office jong defense estate officer la ni ka sarkar jala lamba ka district administration kimla ban shimkam yakini ki nyopho prapho tuli hadu shispa tali gilong yeng ki basyong be anya to ka jaka ki bam hap hapo jong kini ki kes ki bayat menta hapo yeng kasari ngimla ban len ba na nadu snam arja arsa du arsan ngila keren ru yakani to ka por ba kati kulum sorbi klade ka jaka ka balong pedeng ya ka kam khai drugs ngimla banle ladang ipet yaki kot kubor ke bami na kapor hakini ki artli gisnam ngiyo ibat ki pulit ka INTF
lada kat kum ki record ki bangi ngi don ngi bakila ale jak to ka jaka shipau hadu haksan sin ban le khan ra drugs bat ban yo kem ru ki brio ki badon bentang ka kam khai drugs ki basong masa ha ka ni ka jaka umdei tang kata ngi lalap ya ki bakiring tu ya kalai hakapor bangi dang lap nang kong ki officer jong ke MESCB ki let ban haringkat bat ngi ki la let ban tan ban pajut ki tu ki waya ki la de ban ai ko warning ki bakimla ban tan light tu dah ka bagi sim light na gitu ki yen ki badana ki hapot them yo maulong redanga kini ki sngi dang i begini ki brio ki dang pendon kam hi kalai dah ka bagi ring tu naka ki yen ki badan hapot them yo maulong lemba ki jingkren ki jongki ka jingkeli ka long ba balai ka sarkar ka jongi ngam ongi ka office defense estate officer balai ka sarkar ka jongi ru ka le amat lai kini ki balai ki MSCB ka shushim kam ka shupen i tang ya trekam ka jong katang ha ka to ka por ka ba kum ka sengilen ban pen i ban pen pau hoi na kaliang jong ka seng ila shim ya ka tu ka senjam ban let ban le ya ka bodon kam ha ka tu ka jaka ban be itu ki brio na tu ka jaka ndrei kaan kala shim la ka jong kalenti yangi kum ki noelam bat haduk menta artli gi snem kila ya nadu snem arja arpsau haduk menta nadu april jong snem arja arpsau menta ngila poi ho benai naitung au julai jong snem arja arpun riu ngim shem la i ya kanu ka sinjam la kalong ya ka defense estate officer office la kalong ya ka sarkar jela ka jongi ban be yakini ki bri ki basong be an ki basong thap kane ka jaka ban jen la da dei bakit ngilai i na ka por baka sarkar ka le kum nu ki bri ki jongi ki ba tantang si meter la ni armita surok jong pilu di kile kum nu ki bri ki jongi ki basong dukan hagi jaka jong sarkar haru surok la ni ki jaka jong sarkar ngim klet ik ki por halat umroi kile kum nu simit ki pen prai ki dukan ki jongki ka jaka ka ba ki kama jak po ki bri ki jongi ndei tang kata fipet ya ki basong madan ki bri ha jaka pa ba la na ka jaka jong sarkar ka jongi ka kloi ban be ki ka jengkeli ka long ba balei pat ti kini ki bri ki basong be an hang te put lom sorbe ngam ongi kini ki laingut ki balet sakut kani ka kis ka jong kiru ka slam hadu menta nganget baka slam namar baki bor ki badai ped ki badai ban le ka ik bodon kam ban le kimla ban penti kena ya le di ya ka jinglong try ka jong ki hapo ka kut bat ha ka jing sisa le ka kis ka ya betang nam ta kini ki laingut ki jakate ka jing keli ka long balai ti kini ki nyok ko praputu ki long yen ki basa be an ndei tang baki sa ki le business rong tu kat ka baka kham ima ka ba pen kaba pelong ingi bangin kam sngo pya ya kani kade namar bangila keren ru ya kani na kapor lemba ki news support ki bami lemba ki khubor ki bami ngiyo i bakalum sorbi kala long kata kajaka hapedeng jong kasor silong kum kowe ni ki jaka ki ban wat ban panya yo drak su hakaleng jong kasor silong man kasngi let hang tei ki pulet man kasngi yo kem ki brio ki badi drugs man kasngi yo i ki brio ki bayeng harut surok ki baya de thiet yo drugs pelen mensengi mensyairu ka jingkeli ka long ba balai ka sarkar kam yo isi ikini ki na kaliang jong seng mentala artli ki snem ngila ap ngila pet ngila shusngam ndre kini ki jingja ki baja menta hakini katuk an itli ki ki bangiyo i bakini ki brio ki shong ki sa bat ki penlong yang ka lom sorbi kum kata ka phang pedeng nam ta ki kam sni ki boroi hangni apo shilong kham tam e na kaliang jong seng ni so ban ong bangimla ban shusngam bat ngi bu yang kini ka jingkit kli ngi bret yang kini ka kli hak ma jong ka sarkar jela ka jongi bat jong ka defense estate office nama dei maki ki bawan ra ki bapen kharoi ya ki jing sniu hang ni asilong lemba ka jing khayi drugs lemba ka ni gelum sorbe bat ngi ongru da ka basha ya ka sarkar ya ka defense estate office ba lada kini ki artel ki bor ki mla ban le ya kini ki bri ki basong be an na kaliang jong ka seng hakini khnya kli ki singi ngin sa shim ya koi gara ya ka bangin sa le ya kai ka bodon kamban le bat ki pat ba kintip baka sarkar ka jongi kadai ka sarkar bat ka defense estate office kadai ka kini ki bor ki ba pen kharoi ya ki jing sniu kham tam e yu drok sleng ba kalum sorbe mar ngimla ban susha ngimla ban susngam ban suped baki khun samla ki jongi ki nangjot na kasngi ho drugs baki breu ki basuan na e kin yo banwan shong thap haki jaka jong ka sarkar la kalong jong ka sarkar jela la kalong jong ka sarkar India ngitip ru baka sarkar jela kabun ki jaka ngitip baka defense estate kabun ki jaka ngitip baka cantonment kabun ki jaka tilada kini ki breu ki bawan nabar phi ailat iki bikin shong kin sa
kat bamon kin le business lembak tu kerja ka kin pen snew ya ki kun samla jong kerja meri ko jong i lembak ti kerja ka kan mau ba ngiru kum kerja meri ngi bun ki beri ki bom don yang don sem ki bom don jaka puta tela dagi jong ngiru kile syong ha kerja ka jong sorka kile ban grup iki jaka jong sorka fin le kum no yaki bala dai kini ki beri film la ban le e kan poi ka por bangi kum kaseng ngin hab ban yalam yaki beri ki jong ngiru mengini skut jakano jong sorka bangin ya syong ya sa ngin ya pelong ya kecakaban bikin yok ban snai yang ban syong ban sa hakum kata kapor kaseng kanom sim kanom sange lani kanom sngap ya sorkar la ki kta ya ki bri ki jongi tingi sngo ban maham ban ong ya sorkar ba kapor bikin ai excuse lani bikin ai daw bakani ka kam ka sak kadang sakut hayang bisar kalong ka ek bangim la ban priang mardor ki de ban sim ki lat kelenti ya kini gibreu kiba syong basak bean hang ti kiba latip pelen ngi tip ke sorkar ke tip ke district administration ke tip ke office jong defense estate office ki tip ha bagi diberi ke syong bean ngi sngo badai ban lei ban weng ngi ki mardor nak tu kacaka bat ka baar ngi kwa ban kentu ya ke MECL ba himdei ban shu pen i nane ban shu pen i ba fi smart ba fi trai hok ya la jong kam tat on dala don ba kedogti bat ba pen i fi mentaki ni gibriu hadin baka MECL tu kapor rengkat bat ngi kila alet ban pajut iki waya kila alet ban ai ki notice iki gibriu ki ba highlight tu iki na ki yeng ki jong ki balai mentaki ni gibriu ki dang yo lat kat kum gejing kren jong tu we nong shong hang tu jakalu ong ba usu shim ya kalait na ka yeng jong ti gibriu na them yo molong da ka besiu sia jar tengka komut ba manu bale kumnu ki ni gibriu ki yo ya kalait ban shong ban sa hang te kani ka pen i ba ki don gibriu ki badan ka sorkar le si ki badon keti kiba pensaat kibari kiba kedup yaki bat ngimtip leksin kumangilaong nakapor sa kapor namar baka pisa jong udrak ka telun nakani ka hasor silong bat hangnia jalam halia deki spa krur deki hajar krur ngimtip bayo leksi kani ka de gawe ni kidaw kiba kini gibri ki yok ban syong man sa hangni haduk menta ta ka bangi tip pelen bekimde hiru ban yok ban syong basa tingi kwa nakaliang jong kaseng memba kani ka khubor ban pha sa sorkar ban pha sa office ng defense estate officer ba kidai ban shimardor kilat kelenti ban weng ti breu na ketiga jaka balada kimla ban le akumta hakini ki khnya teligisi na kalyang jong seng nyimban si kumangilale hakapor hakisnam ki bladam kaseng kan sa shimru ikisinjam nang ni syakmat harengkat bat upat ba nong shnong jong kasor shlong kumju jong kanika di lung kasih berjantia ban penduk pendam khamtam ikibri kebedan keti hakaban penyak yo ya udrak selembang ni kacaka kabagi syong kisak menta ngilak penpa ya kata ka basai kadai ka nakapor sakapor nakaliang jong ka deputy commissioner kadon ka communication ka bagi syat pha yang ni ban pentip ya ka status namar ngi nakaliang jong ka seng ngibut din nakapor sakapor ya kani ka kam nama kadai ka we nak kimat kibangila simkia ndai tang mengi simkia ngila dalek ru dak kam ban lek ke bodon kam ndai hapreng jong kita yang ngila syate no deki kendon ya ka bangim simlala ban ya chakmat ringi apat ke baka sorkar kan le ke baka district administration kan le hukum jur ka office jong defense estate officer unle ndai kumbangi ipat mentangi i baka sorkar ka syuri tingen tang haita ijing aida baka ni ka kam kadang sakut hapo ing ka syari ringi kwa ban keren dak ka syaya ka sorkar bawat nom aida baka ni ka kam kadang sateng hapo ing ka syari nama kumba kalong bat kat kum ka jingtip ka jong hi kani ka kam ka badon hapo ing ka syari ka de tang jong laingut kibri ki bay kami ijakai batang khandia tang lai tli gidukan ki bahakmat jong tu jaka ndai kitei pat ki badon syapo ki badon nyo kum bang mene krapo du sispa tli gilong yeng kim hap hapo jong ni kis te ka jing e baka sorkar la ne ka office ng defense estate officer kimla ban weng ni kini brio na kini jaka tingi ngi ong bang ngimla ban priang ni kajing aida jong pi kapor kala de ba pin weng ni kini brio na kini jaka bala da pin weng ka seng kan sale ke gubudon kam ban le pi kat kum kajing so thu ka jongi ngimtip ka sorkar ka don la ki jong ki mo ka don la ka jong ka law department ka don la ka jong ki kinong yasa jong ka mde tang jong ka sorkar Meghalaya ri ki briu jong ka sorkar India lang ba ka defense estate office ru ki don ki jong ki nong yasa ngi dombut ban perkhat ba ka kies ka de tang nam ta ki laingut ki briu ki belet syakut pitep bakat kum ketuk inquiry report le ka ba na ka office jong ka district administration ki let lang bat ngi ka jing don jong ki we ki department ru ngi tip syai begini ki nyopo prapo tuli ki long yeng la ne hadu syes pak tagi long kidi kibom ya hap hiru kata ka kies ka bayale manta
Hapadeng kita gibriu ba ka Defense Estate Office. Tembali pat shim lala ban weng ya kini gibriu kadai ka bangim la ban pediang gumangong. Lesi kadai tang kajing aida ban pensuki ya kakam. Lesi kadai kata kadau ka bang kumong ya pi. Lesi tang ban kumong ya pi ka pisa jong drugs ka telun hapo ka negeri ka jongi deki pau deki spa deki hajar crore tingka. Lesi kadai kata ka pisa jong drugs ka pelong ya kani kam bakan suki ya du menta. Lada jen lada gumta ka sarkar kala de ban shim kam ban weng kini gibriu na kani ka jaka. Bat kawir ka bangi sngo kabangi haduk mentang ngim yo anon gujubab kalong ba ya ka Shillong Municipal Board ro lada ngil hal tu kapor ka bangile tu ka jaka ngilap ba kini gibri kisong kisa ha kata condition ka ba kajing pentut jabok ka jongki ya kinala ka bodan hang tu ha pedeng ka ba penyakhlat ya ka them yo maulong bat ya kani ka jaka lum sorbe ngilada bentuk bat ka complain ha po Shillong Municipal Board ban ong baki de ben shim kam nging brio baki pentut ya ka jabok ha ka tu kanala la ni ka tu ka betut dan ri kebalengok kalau haduk mentang ngim simlai I kanu step sebagai municipal board kan le kan kam benjen dala de ki bri ki jongi ki besong basa mo ki bentuk ya ki jabok hapo kena la ngila ayo ki bri ki layo shokos na duk menu ben ong wan ai jubab la ne ban fine ki ri balai ti kini ki bri simlala bende kata ro gadi jingkeli ya ki bor ya ki tanat jong sarkar Meghalaya ka jongi ba kapet siliang ya kini gibriu ngamtep manu ba protect iki manu ba kedup manu ba yada iki dari lengba kini ki penpau badon salendat jong kini jim bom lak ban be kini gibriu nak kini jaka ya ka ba kaseng nginom lak ban chus ngap hoi ngila ap menta la jan arteli gisnam kila ayat arteli gisnam renang ni syakmat tangkat tu kan isngi la da ka sarkar la da ka Defense Estate Office kamlak ban le kaseng kaman si ban syembiang ni sinjam ki bakham ban penti kena bakati ka jaka kali ban khut ni ki brief nang bakani ka jing telun jong drop si ka sor shilong kali ban lak ban rak deng khong na ka ti jaka thi nakaliang jong kaseng habade ba ka them yo molong ro kali ka we na ki mat ka we ni ki issue ki bang ikren na ka por mentang ila ya prasnam nadu ka tu ka por ka ba ka jing ki nam taban ban weng ti gibriu na ka tu ka jaka ndre haduk mentang ngim sim lai ba ka sarkar kan la ban poi sa kathong ring issue tang ki statement ki ba deputy chief minister jong issue ai ka por sa ka por ban ong ka por kala jan ndre mentang ila ayat atli ki le ka we election kala adab ngim sim la yo ring ila jan poi sa ka we election pat ndre haduk mentang ngim sim la shai bala kin yo nem lakin la nem ban weng tiki brief basong them yo molong ngim la ban len lang baki kubor ki bami agini gisngi ki bala dap rung yo ba ki brief ki basong basta hang turu ki don bentah ka ban khayi udrox bat ka ka bapen satmet le kalong bahatu ko sngi ba ki pulit kilet sedang ban mi de ki brief ki ban yada wat ki nong de drox su ka to ka jaka ti ngi kumang ong fi kani kejing pensuki jong ka sarkar ka jongi la kalong ya ka them yo molong la kalong ya ka lum sorbe ka baki briu ha kejing shala da ka sarkar ka mon ka jaka jong ka sarkar dai ban weng la ne ban be ki na tu ka jaka kalong ke ka besuk balada ki mon namar ba ye ki briu ka jongi la da ka mon kala ban be simit la ni singi balai pat te kini ki briu om la ban le akumta tingi ngi ba ka don salendet ya ka bana kaliang jong ka seng bai dai ba ka them yo molong ngi nakapor sa kapor ngi kentu ka sarkar ba ka dai ban le de bai dai ba kalum sorbe kham tam be kalum sorbe yong balada kimla ban le ka seng kan le ke budan kam ban le kumakalong hi lembaki khubor ba lembaki jingyat ki jong ngiru na kapor sa kapor ki dekat ki selet ban le ka budan kam ban khrai ki nong de drugs la ngiyat nang tu na po surok ba ban kiu su tu lum sorbe ki bri tang su I ki la mare ban dala rung hapo lum sorbe ki rung da ki lenti ki ba connect la ni ki baya tengku lang tham yo molong ba la darung hang tu myo alat hisu ru ban ya be ki tingi ngi ba ka jingya jan ga jong ki ka don ke ka ba ki bri ki baya khayi udrox ki don bentalang ba ta ka bayo jakari la kalong lum sorbe kum juru tham yo molong Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya